Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka kenut ki samla na ka hima nongspung, ki badon hapo ka seng rinti lang hima nongspung Youth Sport Social and Cultural Association, kilami syakmat bandawa na ka Khasi Hills Autonomous District Council, ba kadai ban wengno mardor yu acting chief pementa ka hima nongspung uba kentius imle bat kila ai daga jing tho shaka office jong chief executive member jong ka KHEDC ban penpau ka jing persya yu uba kente borlangs imle kini samla kila keno bag hima nongspung kala pai lapra hapo ka jing senchar jong uba kente borlangs imle kum acting chief namar ka jing long thurmur ha ka jing weng bat thungling do sordar bat ki kam jong ki menteri ki bakrau ka hima nongspung kila ajing mut ya ka district council bagi dai banthong no do ba Christian imle kum acting chief jong hima nongspong namar bo de ubreu bom don dak sneu bat uba ki khon ki hajar ka hima nongspong ki shania bhayu penpau ya jing persya alor ka jinong bom yat bet ya rete apo jong ka hima nongspong hi bar koi ha ba dai bat ka jing sinsar sinong sinsar thau bat ka ba dai ru bat ka jing yu ro ha bat ki jing la don bor ha ba dai bat ka jing weng ki lingdo pat ki bakrau batri jong kahima ti halor kani ka phang mutang si ni nakaleng jong ka sensomla ni banse ye wan ban penpau ye kata sing persya jong ni ha kani ka office jong ka KHEDC bat kumjuru ni wan pro ye ban ai ye kata sing Christian ye iba Christian simle ba ka office kadai ban weng no ya I kentibor simli bat berkantung pat doba Christian simli nakapor sa kapor ni tempau kajing persya bat kibun ki komplain ki bangla pha akpo kanika district council te halor kanong remba ni kwa ya kataka sinsyar khadar kaba khoj bat kaba ka imlang salang hi ka sngotanat bat ka ibet hi ya unu breu uba padon kanu ka dak sneu ane kidak kiba nak imlang salang ka society ka long internet haka jing im ju te nakaliang ju kuntiu pat nakapor sa kapor yu asngau ki complain ki babun na ki raj bapher na ki hiba te isngau kumban ong ba nakaliang karaj lingkhoi ru haka bayadai bat ka jing thung acting lingdo acting chief jongi ulale ai ka ba naka raj hi bat ka executive committee jong ka raj hi kamla ban priang namar balai ba ka jing yai laj ju naka executive committee jong ka raj te habayadai bat ka ne ngasngo bon ong ba nakaliang jong ka office jong ka district council ba kan simkhia bat kan le ya ka ka batam ka ba nagaliang jongka hima hi borokawe ka don kam bat ni don kam yu ta nong sensyar uba yahab bat ka imlang salang bat uba ya dur haka bayadai bat ka sensyar khadar kum uta ubreu balong fit namenta ka sensyar khadar jongka hima hi borokawe om kum ta ubreu ba syak kan tho man kapor na kini ki daw na kita ki ngimpa syu nang di sekmat ba kum kita ki kin bi hapo ka hima nong spung hi borok kawe na marbalai ba na kapor sa kapor kani jing sya kan tho bat kani jing complain ki bi na ki daw ki ba ki bi hamadan ba ka imlang salang kam sngutenat lane ka sensyar khadar hapo ki raj ki ilaka jong ka hima hi kim kwa ba kin don ban longum kita ki nong sensyar ki ba yu roj ya kataka ya ki executive committee lane ki dorbar sinong nai ki badai bat ki dorbar jong karaj te habai dei bat kane ngisngau ban ong ba ni penpau ka jing snau khia ha ka bai dei bat kane ka jing le jong de u acting chief ba kan tiu borlang siem te namar ba ka jing le ju u kalong ba habai dei bat ki kam jong ki raj ki sinong hi bun sen ba yo ki complain ki babun ba le don bor bat
ya laj na kata ka executive committee jong ki dor barat khamtam be dei bat ka lung khoi hakajing long siem bo jong ka hima won teng teng chu shim hi hakajong ka bon ri them perkhat na ka banta ki im lang salang jong ki kun hajar jong ka hima de habang ipai kini kisem kuladap kadongot nyala ban yo balong siem tang bo jong ka hima nong spung kadau kalong nomor ba kini kepala shim pateng iwe kalong ka ke bon ra ya kabom sutenat hakajing singsar khadar jong i hapo kisnong baper hapo jong kahimahi barok away de kumta nakaliang jong ikum kiseng samla jong himahi barok away iwan mantakasni ban wani kendu ya kibadai pek hapo jong kadaka kasihil atau musik council nak benta ban wanra ban kerpadi ba hakajing kerpat kejengi bangi snubha ba ki CM neki EM benchat kin snubha ban wiang no mados don ye ba kentiu was imli bat min nakaliang jungi kum ki samla ngai ka jing kersan ba pura ye ba kersan imli ba endong no kum ta unongelam uba pura hapo jong ke hima hakajing pek ke jongi kalong ba umpadon ke dak kesniu haman dibentaki ba per